Da ki spah ngut ki nongshong shnong ka Raid Madan Kyrdem kaba hap hapoh ka Khyrim Syiemship ha Ri Bhoi District, mynta ka sngi ki la pynlong biang da ka jingïalum paidbah ban pyni sha ki bor sorkar halor ka jingpyrshah, halor ka jingthmu ban wanrah ïa ka jaka theh ñiut ha ka shnong Mawlwai. Kumba la pynpaw da ki nongkren ha katei ka jingïalang paidbah, kaba ki la ong ruh ba la dep ban leit jurip ryngkat bad ki bor sorkar ha katei ka jaka, bad lap ruh ba ka jaka ka dei kaba jngai tang kumba 1 kilometer eiei na ka jaka sah ki briew shnong, bad ka dei ruh ka jaka kaba kiba bun ki shnong ki pyndonkam ïa ka um na ki artylli ki wah kiba ïaid lyngba na katei ka jaka, kiba kynthup ïa ka wah Risaw bad ka wah Thohmluh, kiba ïaid na katei ka jaka kaba la thmu ban buh ïa katei ka marten, kaba ki paidbah ki shaniah ïa ka um na kitei ki artylli ki wah na ka bynta ka jingdonkam baroh. Haba ai jingkren, ki nongïalam ki la pynpaw ba namar ki dang dei ki briew kiba sah sha ki shnong kiba kham kyndong, bad baroh ki sum ki sait ha katei ka wah, bad lada katei ka marten yn buh ha katei ka jaka, kane ka wah kan sa kylla long ka bih na ka bynta ki nongshong shnong, bad namar kumba ka long hi, ka jaka kaba la pynmang ban buh ïa katei ka marten ka dei ha khlieh jong kitei ki artylli ki wah. Ki nongïalam ki la ïathuh ruh ba kane ka jingïalang paidbah ki la thmu ban pynlong ha ka por 9 baje mynstep, hynrei namar ba ka la don ka jingpyrta shnong kaba pynbakla jingmut ïa ki paidbah da u rangbah shnong jong ka shnong Kyrdem, kaba ong ba kam don katei ka jingïalang paidbah bad ka shnong kam don jingtip halor katei ka kam. Hynrei ki nongïalam jong ka sur u paidbah na katei ka thaiñ mar ïa ïohsngew ïa kane ka jingpynbna ba pynbakla jingmut ïa ki paidbah, tang kumba katto katne por pat ki nongïalam ki la leit ban pynbna biang ba katei ka jingïalang kan ïaid beit, wat lada don ki katto katne kiba pyrshang ban pynsngewthuh bakla ïa ki paidbah. Ha kaba khatduh, ki paidbah wat hapdeng ka jinghap jong u slap ki la mih ban wan sha katei ka jingïalang da kaba rah ruh da ki plakat ban pyni ïa ka jingpyrshah ïa katei ka marten. U MLA ka thaiñ u Bah George B Lyngdoh ruh u la wan ban sngap ïa kane ka jingïalang, da kaba ong ruh ba wat la ka sorkar ka la thmu ban buh ïa katei ka projek, hynrei kumba ka long mynta hi, ka sorkar ka khlem pat ai ka jingpyntip sha u kum u MLA katei ka thaiñ. Ba kane ka sur jingpaidbah ngi sa poi sha kata ka thong jong jingjop. Ka jingjop jong ngi ka long ba ka sorkar ka dei ban pyndam noh ïa katei ka projek, bad kumba la kren mynne da u rangbah na pok Mawlwai, ba na ka shnong Mawlwai ki la pynmih ka sur ba u rangbah shnong ka dei ban cancel noh ïa katei ka NOC kaba la ai sha utei u agent. Te ngi skhem ba kane ka sur mynta ka dei ka sur kaban sa poi biang sha ka tyndong shkor jong ka sorkar MDA, bad sha u Chief Minister, bad sha u Minister jong ka MUDA, ba u dei ban tip shai ba mynta ka sngi ka dei ka sien kaba ar ngi ïa pyrshah. Bad lada ki kwah ba ngi ngin ym suk ngin ym saiñ, ba ka jingmut jingpyrkhat jong ngi kan kut noh, sngewbha lyngba kane ka sur kaba mynta ka sngi, pynkut noh ïa kane ka projek. Bad pyntip noh sha ngi ki paidbah lyngba ki media ba ïa ka projek kaba la thmu ha Raid Madan Kyrdem shnong Mawlwai la cancel noh. Nga ai ïa ka jingkhublei kaba shibun, kaba nga ai ruh ka jingkitbok kitrwiang ïa phi ki paidbah kiba wan mynta ka sngi. Ka mariang ka ïasnoh kti lang bad ngi. Ka mariang ka ïasnoh kti lang bad ngi mynta ka sngi. Ka mariang ka jaw mat. Balei namar nga bad phi ngi jaw mat na bynta kane ka projek. Kumba nga la kren ha ka 12 tarik, nga ong ba lada ka sorkar kan rah ïa kane ka marten, ïa ka shnong jong ngi ha Sor Blei pynïap shuwa. Namar ngi ngim don tlang um na kawei pat. Ha katei ka sngi hadien ba ki police ki la wan ban pynshisha ïa kane ka meeting, bad ki ong hato kata ka jingïapyrshah jong phi ban wanrah ïa ka projek ha ka shnong Mawlwai hapoh synshar jong ka shnong Kyrdem, hato ka dei kaba shisha ne em? Bad ki la leit ruh sha tlang um, sha kata ka jaka kaba la mut ban pynlong ïa ka marten, ki la leit ban quarry. Bad na hadien ba ki la wan na kata ka jaka bad ki la leit sha ka tlang um jong ka Sor Blei. Bad i Sir Thangkhiew i la ong hooid kaba dei. Ko sorkar MDA, ko minister jong ka MUDA, phi ruh phi dei u MLA. Ka shuki jong phi kam kut shirta ka dei 5 snem. Lada phi kwah ba kane ka projek kan urlong, rah sha ka jaka jong phi, sha ka constituency jong phi. Rah sha Nartiang. Hangne u don i local MLA jong ngi. Nga trai i ruh in kyrshan ïa kata, rah shathie ngi shini ngim kwah. Tang ïa kaba la don na Mawlai ruh ngi la hun ba phi la leh katto ïa kato ka marten hangto. Technology. Hato phi phah ïa u briew sha Raid Madan Kyrdem ba un ïakren ïa kane project? Hato u dei uta u expert jong ka technology, scientific technology? Ha? Jubab. Hato phi wanrah ïa u agent ban phah shane ban pynbieit ïa ki nongïalam jong ki shnong ki thaw jong ka raid jong ngi da uta u scientist lane u expert jong ka scientific? Ngim dei ki bai bieit. Ka bai bieit ka la kut 50 snem mynshuwa. Ha man la ki rympei ïing ki la don kiba pass matric shaneng. Ha ïa ka survey lada phim ngeit, ong ïa ka Election Commission ba kan survey katno ngut kiba la pass matric shaneng napoh ka Raid Madan Kyrdem. Ba phin lap ïa ka jingshisha. La thung ïa ngi ki nongïalam ban peit ïa kaba ha ka miet ryngkat ka sur paidbah. Ym dei ban la thung ïa nga kum u nongïalam, kum u rangbah shnong ba ngan leh shimet ïa ka kam jong ka shnong ka thaw. Hadien ba ka wan ka public hearing ha ka 8 tarik, ha ka jingshisha ka la dei ban wan ha shnong Kyrdem, hynrei ka la leit sha Muolwai. Namar ha kato ka por u don tsunami tharai. La don tsunami uba rah ïa ka public hearing shapoh shnong Muolwai. Nga u rangbah shnong ngam tip ei ei. Ha ka jingshisha ka shnong Sngewblei ka la dei ban long ha khmat ban wan sha public hearing ban ïakren. Hynrei nga u rangbah shnong ngam tip. Namar kata ka daw nga nga lum ïa ka dorbar jong ki long ki nongshong shnong jong Sngewblei, shynrang bad kynthei, samla bad khynnah khyllung. Nga ong kumno paidbah ngin ïa pyrkhat ïa kane ka marten. Ïa kaba une u Bah Loader Dkhar u la phah sha ngi. Na ka sur jong ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Sngewblei ngi ong ngin ïa pyrshah ïa kane ka marten. 100 na ka 100. Lada katei ka project kan don ha katei ka jaka, kan don ka jingsah ïa ka shnong ka jong ngi ha kaba ki don ki lyngkha trei kiba don ha katei ka jaka. Lada katei ka project kan don ka umbam umdih kaba ngi ngi ju dih ha ka por ba ngi leit rep, kan long kaba jaboh bad khamtam ka lyer kaba ngin ring mynsiem ruh kan long kaba jaboh. Te kumta na ka liang jong ngi ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlai, ngi kyrpad jur ïa ka sorkar lyngba kine ki kor ki bor kaba phin ïohsngew ha kane ka por, ïa kaba phin weng noh ïa katei ka project kaba la thmu ban rah ha katei ka jaka, khnang ba kan ym buh jingeh ïa ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. Ba ka Mawlai ai kan neh kan sah hi ka Mawlai. Ym ba kan kylla ka marten. Ka dei ka jingkren na kawei longkmie ba kan kumba la jer la thoh ba ka shnong Mawlai ai kan neh ka shnong Mawlai. Na ka liang ka jong ngi ka shnong Sohrublei. Bad kumjuh ruh na ka liang jong ka Raid Madan Kyrdem hi kiba don ha ka sur ka jong paidbah. Ngi don ka nongrim kaba skhem. Ngi don ka nongrim kaba skhem ban pyrshah ïa kane ka marten. Hooid, kumba la kren ïa kiba shakhmat ba ka shnong Sohrublei kumba long haduh mynta hi ngim don da kiwei pat ki tyllong um, ki umbam umdih, ka um kaba ngin sait ngin sum. Hynrei ka don tang kawei ka wah, kata ka dei ka wah Sohrublei. Te haba ha khlieh jong kane ka wah Sohrublei kaba ki thmu mynta ka long ba yn buh da ka marten. Te kaei kaban saja, kaei kaban saja ïa ka shnong ka jong ngi, ka umbam umdih, ka umsum umsait. Bad kumjuh ruh kumta ter ter ha kaba ïadei bad ka rep ka riang. Kumba nga ïohi hi mynta, ka umbam umdih na kane ka wah Sohrublei, ym tang ka shnong Sohrublei. Hynrei ki shnong hi kiba don hapoh ka raid ka jong ngi la pyndonkam hi ïa kane na baroh ka raid. Haba jia kino kino ki jingdonkam, la ha ka ïap lane ha ka pynsngewbha ïa ka umbam umdih, la leit tong na katei ka wah Sohrublei. Ngi lah ban, kane ka jingshisha. Phi ïohi ne em paidbah ïa kata? Nga dang ïohi ba kane ka wah Sohrublei ka bsa hapoh ka raid ka jong ngi. Haba don kino kino ki kam kiba kyrpang hapoh ki jingïaseng ka jong ngi. Te lada jia ba kane ka wah Sohrublei kan sniew noh, shaei u paidbah nongshong shnong jong ka shnong, jong ka Raid Madan Kyrdem kan wan saja ïa ngi. Nong ki nong ki rangbah ka dei kaba ngi thok. Nga pyni ïa phi ka dei ka jingshisha. Ka Kane ka dei ka jingshisha ba na ka liang jong ki rangbah shnong, ka executive jong Sordar ki la dep ai. Ngi khlem kren ïa kaba bakla, ngi wanrah ïa ka jingshisha, ngi kren ïa ka jingshisha ba kine ki rangbah shnong kiba don hapoh ka raid ka jong ngi ryngkat bad u Sordar ki la dep ban ai ïa kane ka NOC ban wanrah ïa kata ka Marten. Hooid, hangne ki khlem thew pyrshah ïa kata ka Marten. Hangne ki ong ba u Bah Lodar Dkhar u dei u trai jaka jong ka Thawmluh bad ka Wah Risaw. Ngan pule hangne khyndiat. Ka Office of the Sordar Raid Madan Kyrdem, Khyrim Syiemship, Ri Bhoi District. Da kane ma nga u Sordar Raid Madan Kyrdem lem bad ka executive member ka Dorbar Raid Madan Kyrdem, ngim don shuh ka jingujor, objection, ïa u Shri Lodar Dkhar, uba dei trai jaka jong ka Thawmluh Wah Risaw hapoh u pud u sam jong ka shnong Kyrdem, uba ïoh dulir mynshuwa ba katei ka jaka kan long ka hok nongkynti jong u. U lah ban rep ban ring ban pyndonkam katba u sngewbit. Bad u lah ruh ban die sha ki riewshimet lane sha ka sorkar na ka bynta ka roi ka par ka bha ka miat jong ki paidbah hapoh ka raid. Kumta na ka liang ka Dorbar Raid Madan Kyrdem ngi pynshisha hangne ba ngim don shuh kano kano ka jingujor, objection, ïa ka jinglong trai bad ka jingthmu jong une u trai jaka. Ngi pynshisha hangne da kaba ngi soi ïa ka kyrteng bad ki seal jong ka shnong. Nga buh tang kawei ka jingpuson, kata ka dei na ka ktien U Blei mo, Isaïah 5:20 ka ong, kordit ïa kito kiba ong ba bha ïa kaba sniew, ba sniew ïa kaba bha, kiba ïong ïa kaba lieh, ba lieh ïa kaba ïong, ba shai ïa kaba dum, ba dum ïa kaba shai. Nangta kordit ïa kito kiba ong kaba bha ïa kaba sniew, ba sniew ïa kaba bha. Te to ngin ïa puson ïa kata. Hato kata ka jingwan jong kata ka Marten hangne, nga te nga shu ong tang kawei, ba ka Mawlwai kam dei hi ka Marten, la tang naduh mynbarim Mawlwai. Khlem bakla, ym dei Marten mo. Te sa kawei pat de ruh, te puson bha. Puson, kata ka mat puson. Mynta kat shaba leit ngi ong keep India green mo. Ïa kane ka sawdong sawkun jong ngi ngi ong ngin kynnoh kine ki jingjyrngam. Hooid, jyrngam. Te nangta ha ki Environment Day la ïa ïaid ki ong cut one tree, plant 10 ki ong. O, pom ïa uwei u dieng, thung 10 tylli. Hooid kata. Hynrei lada ka wan kata haei pat? La long kumba tyllup ïa ngi iwei pa iwei bad ngi ruh ngi tyllup ïa ka lawei jong ki khun ki kti ki ksiew da kata ka pud, da kata ka sboh, tap beit khlup la ïap op. Te hato ngi kwah ban long kum kita ki pukni hangtei hapoh Marten? Em, em. Ka met, sngap jani mo, ka bor met jong ki pukni ki dei kiba khlaiñ, ba shyrkhei bha. Kumba ong ki, don uwei u khynnah na kawei na ka seng bhalang, uba ong ba ki pukni hangtei ha Marten ki la ïap, ki la ïap lut, kim don shuh, ki la extinct. Te ma ngi shane ym tang ban shu ïa long pukni, ka doh jong ngi ruh kan shu ïa pyut lang kumto. Ngi kum ki longkmie ngi don ka jingkitkhlieh kaba khraw na ka bynta ki khun ki kti ki jong ngi, ki longdien ki mandien ki jong ngi, kiba hap ban ïaid lyngba ïa ka jingim kaba dang sah ka jong ki, ki donkam ban ïoh ïa ka um bam um dih kaba khuid khlir khlir, ki donkam ban ïoh ïa ka lyer ban ring mynsiem kaba khuid, ki donkam ïa ka jingkoit ka jingkhiah kaba pura. Bad lada kane ka project kan wan ban urlong ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, kan wanrah ïa ka jingpang kiba shyrkhei ha kane ka jaka ka jong ngi. Nga ïakynduh ïa uwei u rangbah, ïa nga ba phi leit shaei, ong leit sha ki jingïalam. Te ong ba dang syiar wat ym leit, ïoh phi ngat phi shu mih kyrteng kai, tai ong. Te kata ka long ka jingpynting koh tympan. Kata ka long ka jingpynting koh tympan. Te nga don kata ka mynsiem kaba sngewkhia ba ngan leit beit ban ai ka jingkyrshan ïa phi. Ba ym ba ngin long kita ki tang ki nongjop, ngin long kiba ïaineh ha ka jingdawa jong ngi. Ngin long kiba ïaineh. Lada ngin long kiba ïaineh, ka jingjop kan sa wan ïa ngi. Ka dei kaba tang 1 kilo ne 2 kilometer napoh ka shnong ka jong ngi. Te kumta ngi sngewthuh kum ki paidbah nongshong shnong. Lada kane ka marten ka wan hapoh ka shnong ka jong ngi, ngi kum ki paidbah nongshong shnong ngi shem ka jingeh ha ki sngi ki ban sa wan. Namar ngi tip ba kane ka marten ka dei kaba kin wanrah nabar ka shnong ka jong ngi, kin wanrah ki nongtrei kiba da ki dkhar. Ngan ïathuh ruh ba ka jingïalang hangtei hapoh shnong Mawlai jong ngi mynnin ka sngi la rai ruh ba wat ïa ka agreement kaba u rangbah shnong bad ki dkhot jong u ki la ïasain ruh, la ïarai noh paidbah ban un weng noh hapoh ka shi taïew ne ar taïew. Kata ka dei ka sur jong u paidbah na ka shnong Mawlai. Ki khlaw ki btap ki lum jong pha na kjat jong pha ha tuid um rupa. Katba dang tip ïa U Trai Nongthaw khuid jong nga phan ym long mraw. Katba dang don ki nongïalam kiba dang tip ïa U Blei Nongthaw, ba dang tip ïa ki jingthaw ba khraw tam jong U Blei, ki nongshong shnong jong ka Raid Madan, ka ri jong nga ka Raid Madan kan ym long mraw. Ka Raid Madan kan ym long mraw. Kum ka nonghikai ha skul ngi hikai ïa kata ka subject environment. Te ngi pule ha kata ka subject environment, kaei kata ka waste accumulation, ka jinglum jinglang ïa ki pud ki par, ki ñiut ki ñier jong ki jaboh jaban jong ki ri, ki shnong ki thaw jong ngi. Ngi ïaleh katba lah ha ki shnong ki thaw jong ngi ba ngin lum ki plastik, kita ki kot jot, kita kiei kiei baroh ba ngin pynkhuid, ba kin khuid ki shnong ki thaw jong ngi. Mynta kumno ngin pdiang ïa kata ka marten pat? Kumno ngin pdiang ïa kata ka iutung? Ngim dang lei ngim lah ban pdiang ïa ka iutung. Balei ngim lah ban pdiang ïa ka iutung? Bun ki daw. Lada ong ba kane kata ka start science kaba thymmai, kata ka new technology, ngim lah ban shaniah ha kata ka new technology. Ma nga kum ka briew nga dang ïoh pang, nga hap ban shong ha ïing, nga hap ban thiah, nga hap ban sangeh ki kam ki jam. Ka machine ruh ka juh. Sarong uwei u not. Shi taïew pat wan ban repair. Ar snem pat wan ka central government ban repair. Hangtei ha shnong Mawlai jong ngi. Kumno ngin pan ïa kata? Shaei in theh ïa kito ki ñiut ki ñier? Shaei in bret ïa kito ki pud ki par? Mano ban thang, mano ban pynpud lada kata ka machine ka sniew? Ngi ïohi ka cement factory ha Sohra. Mawmluh cement factory ha Sohra. Balei ka rem dien? Namar ba lada sniew ki machine, hap sangeh ïa ka kam. Te lada sniew ki machine ha kata ka marten, ka pud ka par hap ïa tep sha khyndew. Ki um ki wah kiba ngin dih kin iutung. Mano ba nud ban dih ïa ka wah Umkhrah? Ngim kwah wah Umkhrah ngi. Kane ka dei ka um mluh. Ka tyllong jong ka um mluh. Ai ba ka jingthiang jong kata ka um mluh bad ki um kiba tuid hangne ha Raid Madan kin khuid. Balei ki khun ka Raid Madan kin dih ïa ka um pud um par? Nga ai mynsiem ïa phi, nongïalam jong ka sur u paidbah, ba ngin ym rem. Ngin ym rem. Ka khlieh Bhoi ka dei ka khlieh kaba rem. Bad kiba pdiang ïa ka marten ki dei ki khlieh Bhoi kiba pdiang ïa ka iutung. Ka mut ka khlieh jong ki ka kham tad ban ïa ka khlieh ktung. Ngin ym shah. Ngin ym shah. Ngin ym shah. Balei ngi pyrshah ïa kane? Ynda la wan kata ka poi. Kiba pdiang ïa kata ka dei kiba la kwah pyrshah kurim Kharmator. Nga ong pyrshah. Hangne ngi don u legislator, MLA ba don burom jong ngi, Bah George Lyngdoh, nga ai khublei ïa phi bad sngewbha kane ka khubor hapoh Assembly. Ba phin ong ïa ka MDA government ba ka dei ban ai ka bylaw ba kawei pa kawei ka longïing ha sor ka dei ban don ki jaka theh ñiuh. Shu ïa siang simen la ha sor Shillong baroh khoit. Tang ka ïing sor ka ïing ñiuh ruh kam ïoh shi jaka ban pyut. Balei ka sorkar Bangalore ka lah ban pass ïa kawei ka aiñ ba kawei pa kawei ka longïing ka dei ban don, ban tih, ban shna ïa ka tanki ban pdiang ïa ka um srap hapoh Bangalore. Te balei ha sor Shillong ym lah ban ai ïa kata ka aiñ ba ki ñiut ki ñiar kiba lah ban pyut ha ïing ha phyllaw la jong ki long, nga sngewbha ïa ki longïing longsem ban ïathung syntiew, ban ïathung jur. Ha ki khiew syntiew ruh long, ha kito ki phong die dohkha ruh long. Te balei ngim lah ban pynkhuid ïa ka sor Shillong jong ngi? Keep India green. Lashai ka dei Meghalaya. Keep Meghalaya green. Bad nangne na Raid Madan mynta ka sngi ngin ong, keep Raid Madan green. Nga wan hangne kum u MLA jong phi ban sngap ïa ka sur ka jong phi bad ban sngap ïa ka jingsngew ka jong phi ha kaba ïadei bad kane ka projek kaba ka sorkar ka thmu ban wan buh ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Kum ban ïathuh ïa phi kum ki paralok parajor ba ïeng ha sem bad khamtam eh ki khun ki hajar jong ka Umroi constituency ka jong ngi. Kum u MLA jong kane ka constituency, haduh kane ka sngi kaba mynta ba ngi ïeng kumne, ngam pat ïoh wat iwei ruh i shithi na ka liang ka sorkar ha kaba ïadei bad kane ka projek kum ka jingpyntip lane kum ka jingïasyllok lane kano kano kaba ka sorkar ka mut ban wanrah ïa kum kata ka projek hangne. Haduh mynta nga dang sah ha ka umdum bad ha ka jingbymshai ba balei kane ka projek ki jied shane, hato ki jaka ki dei ki jong no, u pud shnong jong no ban ktah bad kumta ter ter. Dei tad haduh ba pynda la ïalum ïalang paidbah ha katu ka sngi, dei ka taïew ka la dep ba nga sa ïohi ha ki lad pathai khubor ba ka mih ka jingpyrshah na ki kynhun kiba pher bapher, ki longkmie khamtam, ba nga sa ïoh jingtip ba ka don kum kata ka jingthmu na ka liang ka sorkar ba kin wan buh ïa kata ka projek shane. Ba shi katto ngi shu ïohsngew wer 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 wer. Hynrei ba ngan long kaba shai kum u nongmihkhmat ba ngan sngewthuh, ba ngan tip, ngam pat tip ei ei. Te ha kane ka taïew kaba la dep pat, ynda la wan mih ki longkmie, ki samla, ki rangbah ban wanrah ïa ki kot ki sla, ka dei ka sien kaba nyngkong jong nga ruh ban ïoh ïa kum kita ki kot. Bad ka la buh ïa nga ha ka jingpyrkhat ha kaba ïadei bad kane ka projek kaba ka sorkar ka mut lane ka thmu ban wan buh. Kum u nongmihkhmat nga shisha nga don ha ka umdum kaba khraw. Namar ban pyrshah, ban kyrshan ïa kano kano ka projek ngi donkam ban sngewthuh shuwa ïa ka tynrai ka jong ka. Kaba nyngkong eh hangne ka long ba ka projek kaba kumno kaba ka sorkar ka mut ban wanrah. Ba nyngkong dei kata. Kaba nga kum u nongmihkhmat nga dei ban tip shuwa ïa ka plan kaba ngi ong ha ka ktien phareng ka layout. Kumno ba phi mut ban buh ïa kata ka projek. Ka projek kaba long kumno. Kumno phin wan kit ïa uta u ñiut lane ïoh dei ki jaboh kiba da kumwei pat. Bad kumno ba phi mut bad ban pynïaid ïa kita ki jaboh ki jabaiñ lane ban shna lane ban shna sboh ne ban leh kiwei kiwei. Haduh mynta ngim pat ïohi ïa kata. Kata kaba nyngkong. Kaba ar pat, ngin da la sngewthuh ban la ïohi ïa kata ka projek. Kaba kongsan ka long, la kata ka jaka kaba ki mut ban shim lane ban thied na ka liang ka sorkar, kata ka jaka pat ka ïahap ne em bad katei ka projek. Na kaei kaba ngi ïohsngew mynta ka sngi bad na kaei kaba ngi tip hi ruh baroh shi katta, khamtam eh ha kine ki khyndiat bnai ba ngi ïaid ban pyntrei ïa ka Jal Jeevan Mission, ïa ka skim um ha kylleng jong ka Raid Madan. Ngi tip ba na poh Wah Risaw bad na kine ki lum ki jong ngi shane, Bun bah ki shnong ki ju tan um. Ngi shong ha Khlaw, ngi shong Mawseiñ, ngi shong Mawpyrdep, ngi shong ha Kyrdem, ngi sngewthuh ïa ki jingeh jong ka um bam um dih, ngi sngewthuh ba kine ki lum ki dei kiba bsa ïa ka Raid Madan hi bad ki shnong ki jong ka. Te ka bynta kaba ar ka long ba katei ka project ka ïahap ne em bad kane ka jaka ka jong ngi. Te kata ruh dang long hi ha ka Umrung. Namar ïa ka project hi ym tip te kane ka jaka kan shah ne ym shah, kata ruh ka la buh jingeh ïa nga. Bad kaba lai bad kaba donkam tam, lada wan kano kano ka roi ka kiew, lane kano ka roi ka par, kaei ka jingmyntoi jong u paidbah? Bad khamtam eh hapoh Raid Madan ba bun ki nongrep, kaei ka jingmyntoi jong ki nongrep lada ki wan ban wanrah kum kita ki project bad ïa ki paid nongshong shnong ha kaba ïadei bad ka ïoh kap ïoh jam, ha kaba ïadei bad kiwei kiwei ki bynta pat jong ka roi ka kiew. Te kine dei ki lai tylli ki kyndon kiba nga buh ha lade bad kaba nga la pynsngew ruh ha ka kynhun kaba wan ïakynduh sha nga ba ïa kine ki kyndon ngan sa pynpaw sha ka sorkar. Namar ba ngim lah ban shu leh ïa kano kano ka kam khlem da sngewthuh shai kumno kan ktah ïa ka lawei jong ki shnong ki thaw. Ïa ka jingkyrshan bad jingpyrshah ïa kano kano ka project, ka donkam ba ngin da sngewthuh shuwa naduh nyngkong ïa ka tynrai shuwa. Hynrei lada ka sorkar ka buh ïa ngi kum ki nongmihkhmat ruh ha ka Umdum, te kumno ngin pynshai ïa phi, lane kumno ngin ong ïa phi shaphang ka project? Te kane ka jingïalang kaba mynta ka sngi ka la nang pynsngew ha nga ïa ki jingud ki jingnam ki jong phi, ïa ki jingpyrshah ki jong phi. Bad khamtam eh ban pynsngewthuh ïa ka jinglong jingman jong kitei ki lum kiba katto katne ki ong ba ki la leit ban leit peit ruh bad ki nongtrei sorkar. Bad ba kumno pat kata ka project kan ktah ïa ka um bam um dih. Te ban kren palat ïa uta nga sngew kam pat dei, hynrei ngi don beit bad u paidbah ha kaba ïadei na ka bynta ka bha ka miat jong u paidbah. Kata kaba shai. Kum u nongmihkhmat jong ka constituency ngim lah ban rangdien ha kaba ïadei bad ka bha ka miat jong u paidbah, dei hangta kaba ngin ïeng ban ïada ba ngin peit ba ka bha ka miat ka jong phi ka long na ka bynta ka lawei kaba bit ba biang, ym na ka bynta ka lawei ban pynjot lane ban pynpra ïa kaei kaei baroh.